พาชกิคูบอร์กิบเนียเงินเปชวายกิมัดบกองสันและบุรมกินองยาลามยกิชิไปหากจิงดับอาร์พูไลส์เนมจงกจิงชะทอมบอร์ยากยิงดอร์บาร์เท้าอันลาเป็นบนายาอุบะโดมินิกเมนซองคุมอุกรตองกับเซงคอนเกรสนักบันตากิ election MDC นามาวฮัตตี constituency Persya ke KSU ya kecing IY Jaka jangka sorgar jela dah kabakeno ya kecing penken ya ke sensyar khadat Lapli ya umau nongrim na kabenta ban maramat penbha ya kayau hayau musyang kabah hajawai Bat lit jurep UMLA ke South Shillong ya ke mini hospital ha lom paring. Kikubor ki babnia. Ha ke jing dab ar pulai snem jong ke jing sha thombor ke yeng dorbar thauan jong usnem ar hajar iwe u menteri rang badu kari u Narendra Modi u vice president u Jagdeep Dhankar u Lampang ka Lok Sabha u Om Birla u Nongyalam Kalyang Persya jong ka Rajya Sabha u Malik Arjun Kharge bat kiwe ki Nongyalam bapau khamat kila ai burom ya ki sipai pahara ki bala IT ya ka jing em jong ki ka president kari ka Draupadi Murmu kala ai burom ya ka jing shlor jong ki sipai ki bala khlat no ha ka ba ka president kala penkan maru ya ka jing shlor bat ka jing shakri ban len la die jong ki ha ka jing tho ha ka san social media ki Nongyalam kila pen skambyang ya ki jing kular ba klem artatin jong ka India ban ya khun persya ya ki kam le no da ka ba pen ksan ya ka jing atali jong kari persya ya ki kam thambor Ya uba Dominic Mensong lapen bena kum ukertong jangka seng kongres na kabenta ke election MDC ke Banwan na Mauhati constituency ha ke jingalang patba ke balalong hacata Mauhati uba Mensong ulapen pau ye ke jing shania ban penyo ye ke jing job wat hapedeng ke jing pai dien no UMLA bat MDC uba Charles Marngar balalit yaso syakaseng NPP Ya kini lapen bena haga jinga don lang kinong yalam barang ba ke seng kongres bakan top ya presiden ke RBDCC uba MG Karshan Lor bat u presiden juga Mauhati Block Kongres uba John Lamarai uba Mensong ulapen pau ban syakri ya kipat ba ke Mauhati dah ke bakan tu ya kinong tap vote ban yang rengkat bat ke seng kongres ha ke election arhajar arposan Pak ban long sisyahi kum utau ban long utau sakri jong ka Mauhati constituency ban ni I ban nadu ke por bangi layo ya ke jela Meghalaya nadu snem syajar khanda spatnya poar ban mentang ya cross san poar snem I badang don bun ki kam ki bangi de ban le bat kum kinong mi khmat ngam ko ban long kum kenrat dengan ko ban long kum sakri jong ki pai ba na sungu ya ka parti kongres ka balai tiket inga bat halor kata nga kular ban bot ba ngitip ba ka parti kongres kadai ka ba ladon lupa kata ki frameworks jongka lani kita ki lenti jongka na ka benta ka imlang ka salang karoi ka par ya baduk basuk bat kata ngi I hakamoto ka jongka parti kongres ka jongiru Ka sorkar jela dangshen kalapen kala ban penjelan ya ke cing IY jaka na ka live ho syakan real postnem ka balami ke jing persya ka bajer na ka seng KHASI Students Union halor ka te ke cing pen kala kila ong bakani ke cing pen kala kalongkum ke cing pen ken ya ka Land Transfer Act bat yat lan na ka KHASI bat Jaintia Hills Autonomous District Council u General Secretary jong ka KSU uba Donald Thaba ulapen pau ya ke jing sngo khia halor ke jing bom ya mer jing mut bat ki district council bat khamtam ya ke jing pen khen ya ka khernet ka ban riu jong ka riti senshar jong ka ri ka ba pentikna ya ke jing senshar hi halor ki kam khandau Ini pek ba asmi jong ka khubor ba ka amendment ka Meghalaya Investment Promotion and Facilitation Act 2024 ngiu I pemban ba ini borok kele dak Wan naga Meghalaya land transfer act lalu pemban ko peraturan bor berdayut ya ke Meghalaya land transfer act kani kan bu ya kecen dulu pak jungi KHASI jungi
Aku kejemah nomor ada ke IMD kelak pentit jaga kelak pentit di ekder kelak pentit di Aajeevika ke high investors menu kita investors atau kita di kerajaan leni bila penderu kibar jela kata kita beringkong kalau di kibar kita kamu sibuk di tribal lands di jaga juga dulu insya ini long drive dan ibu ibu kita sendiri leni tadi kompetisi di bawah Usambut Menteri Rangba Gejala Uba Sniaw Bhalangdhar, Rengkat Batu Emily Gejowai, Uba Wailat Miki Shela, Henekasngi Kilabu Ya Umau Nongrim, Nakabenta, Ban Maramat Banbha Ya Kayo Hayau Musyang Kabadon Hajowai. Kani ke projek, Kaba Hagajinglut Kumba Arpon Rio Kulur Tingka, Kalong Shibenta, Chungkaching Temu Kaba Kamhe, Kaba Kentup Ya Sanpo Kulur, Nakabenta Ban Penbha Ya Kisurok. Kani Gajialang Kalong Ru, Kom gajing pli ya ka yeng kaba R. Iway Sao Kulur Tingka ha Circuit House. Baro kini ki projek la menjur hapo ka plan jong ka sarkar jela ha kaba ki jing tei surok ki kentop ya Laipupra Iway Henriu Lai kilometer ha yalong ni riang bat mukla. Pai bang sini warga ka pran budget ko kindi ga kul. Ka ka ma ni la budget dari wa dunan ni ka ga kul. Tipiga ka budget hawa hei ni mutar sarkar ni kerja. Mengetong awal, pilih kontrak TV. Lembon kerek itu ketong awal hukuba. Tapi sarkar ni ko persen menjadi ko hei dalam kampret kamu ini semua lah. Ketemu ko budget dong kita. UMLA ka South Shillong uba Sanbor Shulai, Henekasngi ulalet jurip ya ka mini hospital kabadon Shipho Jingthia kabadang tei halum paring. Haba penpau hakilat pathai kubor, uba Shulai ula penpau ya kejing jongkinong shong shnong bagi ya kendu, ha kaba ki haban lej kumba pra hadu khandai kilometer ban poi shagi jaka sumar. Ya kani ke jaka sumar kaba ha kejing lut kumba san kulur tingka lakmi lenti ban pendep ha unai lur lani risau jong usnem ban wan. Ha kate kejing lej jurip laya don lang ki ofisar jong katanat ka kwait kakia u kontraktor bat kinong shong shnong. Uba Shulai ulalet jurip ru ya ke jingtei ya ke surok ka bapen ya so ya ke apa lumparing bat ka dhobikat halaban. Jingkua kalau begini penstet no kang ba mu lada kada ke mini hospital ka ba kumba kadon ka provision kan kandon school dia but lada kadon kono ke jing mensau lani ka ha ki ba pun lani kadon kono ka jing mensau ki ba hor ki ba putut iba sistem kendit kat pakin let nang neca kat jengai bah du kumbaci ho karar kilometer nang ne ban let boy civil tegabut kan yarap bahang ne kelan kijing thia emergency case kelalat pertia bersumar kerki yaki ban ya dai ka jing duki akin no kijing pang sistem ni kendu ya ka mo ya no ka jing mensau Dagi spangut kinong yaki kilami padba henekasngi hakanong ba kabala penlong daka all Meghalaya Citizen Conscious Forum ban penramjur yaki kam thombor badangshan persha yaki jat benriu red pad ha Bangladesh kani kecing yaki kalasdang na mauba point bat penkut ha Rhino point layo i bagi nong yashimenta kila perta yaki kentien kum Bharat Mata Gijay ban pen i yaki jingyasno ktilang bat kilanot Uraju Pol, ubadai convener jong kate ka forum, ulapen bena ba ansaay ka dorkas sya menteri rang badu basipor jong ka Bangladesh, lengba ka DC ka East KHASI Hills, ha ka bandawa ban sange no yaki kam thombor ki balong persya yaki jat benriu rit pan. Since the change of regime which has taken place in August in Bangladesh, we have seen many brutal violence taking place against the minorities, which includes our tribals brothers who are there, which includes our Christian brothers, which includes our Hindu brothers, and also the Buddhist communities who are there. And they are facing a brutal violence by the extremists. So this is a mark of protest from our end. We are standing with the minorities in the Bangladesh, and we are standing against the violence which is taking place in Bangladesh. Hennegasni ka Women's Fellowship jong kabalang Presbyterian ha Dihar kabala kershan da ka SELDA Committee kala penlong ya ka Food Fest kam Sale of Work ban penmi pisana ka benta bantay ya ka Women's Fellowship Hall
ha kan ni ke cingalang lapen i ya ki chat cingbam tenrai nari boy balapen kre da ki long kmi bat ki samla jong ka balang ha ka ba lawan je shibenta da ka kong eldora bet silingdo uba ransom sutinga ringkat kiriu rang ba jong ka balang bat kiriu pat ba ki balapen i ya ka mensiam jong ka cingkat shan lang na ka benta ka tei ka hol kapan kamat ba indan pon kumnong inle nilai perthan da ka bangin bu da ka yo bang penong da ka di ka jimba bisa man ki gani ka nong kan samsuk ba na ban yan ya ai ginan kam tira si lukam tan ong ya le ka ni kayo kita yung temu dong kata kadang ini yo kepisah ni subuh Kamdan jingwat kan dia kata kadau bang buat ya kan dia nang ba kadon di jingmu jong ka jesang dei kawai ka jingmut ke jing perkat bang in sna ya ka yeng jesang dei Ka Them Bayar Cluster Level Federation Women SHG Multipurpose Cooperative Society haringkat gajinga trailang bat ka District Legal Service Authority DLSA Riboy kala penlong ya gajing yat patba bat gajing pen sngo thu patba menta ka sngi ha umsning ka ba pen net chingmut hakimat ba kongsan kum ki an khang ya gajing shongkha khana gajing khayi ki ken thei bat gajing di drop kabala sedang na madan umsning bat kabala yat lengba ka shnong layo I ya gajing shimbenta ka barat ba na ki ken thei bat ki samla Kibadon lang hakani karali kikentop ya uba W Karwan lang BPM ka umsning UI marak officer badai pet ya ka umsning police station bat ki dekat ka DLSA Jing song kha khna hakani ka juk ka bamenta ka jur pha nang ta bade ka jing kerni jing kun samla hau jing di ben bua jung drops ka dei bakta ya ka imlang ka salang ka jongi ka bakta omdei ba bayu bom yo I kaba mapi mat manga dani barok ibadan hang ni yo I ya kita kicing kicing jenjar kiba kum ka imlang ka salang kum ka yeng ka sem kaya kendu na kapor sa kapor ka Saras Aajeevika Fair ahajar arpusau ka basan kala rakhe ya ka pateng jong gariti dastur jong gari India halor kapang tradition art craft and culture da ka ba penet jingmut ha ka one district one product kani ke jing thmu jong ka sarkar ka ailat iki nong seng kam la jong ki ken thei ki badon hanong kandong ban pen I ya la ki sap ka ba pen ku bor ki kum ki nong yarap ba kong san ban pen ne pen sa ya ki riti dostur bat ban pen kieu ya ka yo ka kot ha ka thain kani bor Saras Aajeevika Fair ahaja arpusau ka bala penlong ha mauyong hajan shellong la rakhe ka riti dostor jong ka jela pat ka jing seng kam seng jam hanong kendong kani ka yo pen inam ka basdang na du ka santarik mentau benai na ka benta shi post ngi ka pen E ki marap jong ka than kum ashar pat ka jing shnakti ka ba aila di kinong thiet ba kinong seng kam seng jam ka Brenita sangma na ka demdema hagaro hills kalapan I kitiar belashna da ka kenhun young women jongka da ka bapan I kumno kum kini ki jing thmu ki thau kam thau jam bat kentiu ye ki mar belashna ha ka than kani ka yo ka longkum ka jaka ka bakor dor panya samjing mot bat ban karsha ni ki kam khayi ki banapo ka jilla और ये सब अपने हाथों से बनाया है लोइन लूम का है इसी बहाने हम लोग के प्रोडक्ट है सब लोगों को देखने के लिए मिलेगा सब लोग ले रहा है अच्छा है और यहाँ पे आने के बाद पता चला कि ये सब प्रोग्राम में आने के बाद तो बहुत अच्छा लगता है ना कि हम सब आके देखिएगा दूसरा गांव से आ रहा है हम लोग का प्रोडक्ट भी सेल हो रहा है इसी बहाने सब जगह में जाएगा सबको देखने के लिए मिलेगा Kasaras Aajeevika Fair aja arpusau kadai ke bapan E ke jingshna da kiti ki bakar pang na po ke jela bat kinong kendong jongkari India ha ke balai shimbenta da ki spangut kinong shnakti bagi dekat self help group ikong iba pira shisha container ribhoi ilabo ya ke dukan dak bapan E ke jingshnakti da ke bakadau bayaki marap jongka jela la nyo korba ha ke jela kom ka Haryana ila banjur bakum kini gejing temu ki arab ban penya so ikinong shnakti bat kinong thiet ki bala banwan ban penya re ka jing poi jongki bat ban kenti we ka jing trei ti jongki
Through this Saras fair that organized this in Meghalaya, I had experienced a lot about this because many customers from the outsiders so came here to interact with us. If they want to be doing some business in outside also, they used to come with us and interact with us and deal with us. Last month I went to Gurugram, that is in Haryana. There also they find our products very good, like finishing and starting also it's very good and very strong. Here also I got same comments like my products that produced from our village, this is very good, like very good starting and ending also, and very beautiful, they said that. So I thank each and every one of you who are supporting us from my village and who are helping us a lot. So Saras Aajeevika fair aja arpusau kapan iye ki kam shna jing shna tan rai bat ki mar ba em na po ka jala kiwe ki jala ka than chate lam mingi panakal lengkari India Ikong B Kongsted Ibadei kum ka block project manager na Maukan Row block Ilakdo beki SHG beki nong sengkam ayu jing hikai ha ka rukam bu dang bat bu kerteng ye ki mar jong ki da ka jing kersha na kitanat ba pher ila banjur ya ka jing don kam bandon shushu ki jaka banyarap ikinong tray kiti na ka than ban i ki kam jong ki bat ban yo ai ki jing ito ka bakham kraw. So this is the 5th Saras fair. These are the local entrepreneurs from different blocks. They are SHD members. They have their own products. They brought here their own products. So this is the initiatives with the objective to promote them. From the department, like from the NRLM, we've been supporting them with the trainings, in convergence also with other departments, with other line departments. We have also labeling, production, all those training has been given to them. So they have come up to this stage. So we were very happy to promote them. And this is the best stage also, the platform for marketing their products. So this is the main objective. Ikong Belinda khar umnoid ru ila ong bada ka jing a jing hikai ba jing ara ba pher ki mar jong ki menta kila kiu dor bat ka baki don kam ka long tang ka jing kershan ba jing atre lang ka ba khambanya na ka sarkar ka kerteng jing ada Belinda khar umnoid na wan ka SG na trap email ka VO jong start perkhat mau produk blok Barumbong dari boy district neng ba ka jing rung jing ni hakan ka BJBK nila bande subun ke value addition ki mar ki jongi lengba ka jingdon jang ka sa fer ngi sngo yo jing toy subun e na marba lengba kini ke products jongi ngila ban ya ti kan ka jaka mar mansha la kampat don kan am dang penmi kan ka maru ngim patla te ban penmi saban ngila yo ka taka link mo ban ya link bat ki ban ya te ya bat ki Saras Aajeevika fair aja arpusau kapan i ki jing shnakti ki jing bam bat ki kam ba pher ban penyaso ya ki nong penmi ba ki self help group ba ki nong thin Ikong Ringki Kendan State Mission Manager ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ilapan pau bakani ka yo ka jing thmu jung ka tanat penroi nong kendong ka thmu ban penyaso ki yo ki han What happening gijing e hakapai day baka jing yo rung shiki yo ki han re ka jing kan tho ni ki nong wan jung kai kan thobi ki nong jung kai perthai kala long ka ba ai man siam So the idea is to connect these SHG members with different types of buyers. We have participation from different states. So we have few northeastern states who are participating. Then we have states from the southern side of the country. Then we have states from West Bengal, Tamil Nadu, etc. So the idea is also to grow these culture exchange between these SHG entrepreneurs who are working behind the scene, behind the curtain, whereby most of them Kani ka yo kablapan iya kombashi spa tali hidukan bat ka jingishem benta na ki jala ba pher ka ai ka lat panesa mi ki culture ka kersha ni ki nong sengkam sengjam ha ka than bat ka thaw ki lat kamai na ka benta ki samla da ka ba pan le jingmut ha ka jingyatli ba ka jing penroi ki imlang salang Kani ka jingalang ka penroi ka jingatroi lang ba ka jingroi ka bayarap ya ka jingkiu ha ka yo ka kon bat ka kol shor ha ka than Kani ka yo kan kot ha ka khatsan darik menta ubanai Bureau Report DD News
Kukish di ubadang khat pras nem karta ula thau history kum unong ya le kai chess ubakhenna tam hakaperthei hakaba ulala ban penliam no ya uding liren ubana China hinen kasni ha Singapore hadin balasdang Kukish ula kamai da 0. Sun points hadian khat lai tali ki wat jing akun hakabakut jong ka jing le kai ka ba khat saw ka jing bakla jong uding liren kala aila ya Kukish ban khur ya ka jing job da 0. Sun la 0. Sun Kukish ubalayo ban kni no na da ka ba khur jing job hakani ka jing le kai menta usnam ulalong unong India ba ar kata hadin Wishwa Nathan Anad ubala batteng ya ka nam la du mentang ini pet ya kecing long cingman kasun beneng hatura kecing kreat kalong arpoa degree Celsius bat kecing shit kalong arpupra degree Celsius kecing sngam ka hau menta kasngi kalong repo khandai na kashispa kasun beneng kan rang hakibabun kicaka menta pat nginya pha kecing long cingman kasun beneng hasilong kecing kreat kalong 0. Sun degree Celsius bat kecing shit kalong kan 0. Sun degree Celsius kecing sngam ka hau menta kasngi kalong repo na kashispa kasun beneng kan rang hakibabun kicaka bat hajuai kecing kreat kalong pra degree Celsius bat kecing shit kalong arpau degree Celsius kecing sngam ka hau menta kasngi kalong sanpo a na kashispa kasun beneng kan rang hakibabun kicaka te paralong katungi lapoi syakabakut jong kathup khubor jingi menta ka janmiet hadu bangin daya syambiang bat phila shai kasni khublei phi baro প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হোৱা ছাত্ৰীসকল আৰু ৭৫% নম্বৰেৰে উত্তীৰ্ণ হোৱা ছাত্ৰসকলক স্কুটি প্ৰদান কৰিব অৰ্থাৎ প্ৰায় ৫০,০০০ Good news for aspiring school teachers.